pom u pyrthat ïa kane ka jaka khlad briew ha shen. U pyrthat uba la jur bha haduh katta katta bad uba la pom kumba arsien laisien, u la pynkyang briew ha kata ka shnong, ha kaba ki paidbah ruh ki la kyndit thret halor kane ka jingjia. Kane ka jingjia ka dei kaba la jia mynta ka 17 tarik u bnai June u snem 2025. Bad ka la jia artat ha ki shnong kyndong. Bad kita ki shnong kyndong ki dei kiba don hapoh ka jylla Bihar. Na ka liang jong u Chief Minister jong ka jylla Bihar u Nitish Kumar u la pyni ïa ka jingsngewlem ha kaba ïadei bad kane ka jingjia. Ha kaba u la tyrwa ruh ïa ka song pisa kaba mar 44 lak sha kito ki lanot, hadien ba u pyrthat u la bthat jubor ïa ka jingim jong kita ki briew. 12 ngut ki mynsiem briew u pyrthat u la shim ha katei ka jaka. Kaei kaba long lyngngoh, kaba long kyndit ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, ka long ba tang ha katei ka sngi 17 tarik une u pyrthat, ym ba u pom u pynïap briew tang shi jaka, hynrei haduh kumba san lane hynriew tylli ki jaka une u pyrthat u la pom naphang. Bad ki briew kumta ter ter ki la ïap man man la ki shnong. La ïathuh kumba saw ngut ki la ïap ha ka shnong Buxur, lai ngut pat hapoh West Champaran, ar ngut hapoh Kathua, iwei hapoh Kalita bad iwei pat hapoh Simur. Bad kine baroh ki dei kiba don hapoh katei ka jylla Bihar. Kumta lyngngoh ngaiñ u Chief Minister jong ka jylla Bihar ha kaba u la ong ba kumno une u pyrthat u shu pom naphang ïa ki briew kumtei, u ïaid lynti madei madei na kitei ki shnong ki thaw, ba u la pynïap briew artat. Kumta lyngngoh ngaiñ u Chief Minister jong ka jylla Bihar. Kane ka jingpom jong u pyrthat ka dei tang na ka daw ba ka suiñ bneng ka leh sngem, ka slap map map, bad ki paidbah kim shym la tieng ïa uta u slap. Sa kawei pat ka jingjia kaba ïasyrngiem kum kane hi bad kaba la jia man 18 tarik u bnai June u snem 2025 hi, bad kata pat ka la jia hapoh ka jylla Jharkhand. Bad na katei ka jylla Jharkhand ruh u pyrthat hi u la pom ïa kita ki briew, bad lai ngut ki mynsiem briew ki la duh noh hapoh ka jylla Jharkhand. Te aïu paidbah phi don ban ong halor kane ka jingjia, jingshah pom pyrthat, sa ïa comment ma phi hapoh jong kane ka video.